Penram jur saya kan ka sarkar nga penram jur saya kan ka KHADC ke balong klem rain hadu kan ngane ba klem perkhat klem sungusun ai syu ki rupai ba ki balui ki baduk basuk klem dan kata ka jing tip lam jing sungtu lam klem dan kata ka jing yapen bet lam kai kada ba penlong ki rupai ba fin le ru klau kumne le thombor balit ot ki ding ki sit ki so ki pai jing ki brio ha kumne finia hikai ki rupai ba kumne finia lam ka lenti ka ba ba ipi sia ngila ai ngil la pensyong akasuki ngila ruban penhiar ipi haba fi bat eka ain ka rule ka lo menta pa defi penken hi dala dia ha kata ka de ka jing hikai jung pi ya ka lawe ya ka pateng jung ki jit benrio ha da ka ba ya le thombar da ka ya ba ya le ban penibor kalong sia ki ba pen susi yang i pai ba bani i ipi baro ki briu ki ba lanang lastat ki ba ladon ha ka bor filaya syong ha ka suki ki ba bat ya ka rule ya ka law ya ka ain andre menta pa de via penida kumne da ka ba le da ka kam ru klau jungpi kalong sia ki ba mla ban pediang dalele kum mangi ki ru pe ba habangi pen habangi osngo lang ba ki social media ka jingle jingkam jungpi kala pau syai sisa kan ka sarkar le don bor ke ba memperkhat su ka jet benriu le jong iki nong wei nong ar pade ki awal kamben ki pediang bet ki ari ki akudup andre ka parado para senam lajong pade ki aleben mlas samo benda penben da kumne kumtai da ka jing sup da ka jing astu da ka jing ya teplam kada wi kuin ba penlong hadu kan da ka ba le don bor ba finlin pom ki sit ki so ki pai ki dieng ba ro nadong hadong kumna fimia le rain haba ki pai ba ki pensyong haka ski haka bor henry menta pada via le don bor ki pai ba hi ha kane te ka jingle jung pi kalong ko ba pen suse yang ki pai ba ha kane ka jingle jing kam jung pi kanu singi fin le kanu singi fin le don bor fin le ben ki ru pai ba ki baduk basuk ki balui ha kalong sisa ko ba pen smith pen siat penting ki pai ba ha da ka jingle don bor jung pi kang ba ap ko ka singi te na jurong sa bisyari ya sia baro ki ba le don bor ki ba thombor ki ba sim kabu ki rupe ba ki ba lui num slam shu ni tang da kan ka simpri akti ngila ban pensyong pi haloski bat ngila ru ban pensyong hamadan ngila ban penhiar spo ipi ap ni te sulai tang top ru am andai ngi tang kan simpri akti sia fi le don bor hadu kan ki rupe ba ha klem salia klem dan kata jing singulam ki para jet benriu lejong ki do para senam lejong ha ki briu na bar dawan te welcome bal ki ari ki akudup ha ibriu lejong pada via le pen kumne tesh ngate nga penrem down ke HDC down MDA government down megala government up ya sya spora